Ka Megalia kala temrau nadu balakha ya ka pressure group haus nem ka khandai spa nyopu ar ong ka kong pratisya mukim ka pratisya mukim ka badai ka wei ka nong tho kubor ka pau ba lengba kiran san social media ha ka bakala post ya ka wei ka jingtho jongka ha kiran san jongka social media ha ka bakala tho kumne ka sarkar balajit lai ka bor ban stang ya ki polusi ka balong ha ka jingba pajba ban pentrei kam ya kita handrai ka dai ban wan tang hadin ka jingya kren pajba Batlada ki pajba ki priang yaki polusi haka nongrim hadin bala menjur yaki haka dorbar thawan omdon ka weipat ka kanhun sarkar lane kan non elected government kabadon hok ban persya yaka jing pentrei kam yakum kine ki polusi kane ka dai ka daw balai ka jing asimbenta jong ki pajba haka bathau yaki polusi kalong ka bakong san bat bunsin ka sarkar ka penbor ki polusi klem ka jing slok pajba ka babiang nangta kadon ka jing pangnut bahangta ki pressure group kirung ban sim ya ka benta jong ka imlang salang hanre ki pressure group ru kim ngai ha ka jing ya mir jingmut pajba ki penon kam ya ki sur jongi klem ka jing menjur jongi ka Meghalaya kalasya temrau ha ki pressure group nadu ka por balakha ya ka haus nem ka kandai spa nyopuar bat kata kalong namar baki nongjit kim jungai nele ya ka jingsin syar ka baya shimben talang kan nongrim jong ka sarkar tibha ka dai ka kabala pensa ya ka Meghalaya ha ka rukom ka basadin